khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te hangne bun la hap lum ki ïoh. Ka Dorbar Shnong Mawlai Selaikariah ha ka 28 tarik u Lber 2024 ka la rai ban boycott ne ban ym ïashim bynta ha ka election MP Lok Sabha ban long ha ka 19 tarik Ïaïong 2024. Haba ïakren bad ki nongkitkam shnong kiba kynthup ïa u Rangbah Shnong bad u Assistant Rangbah Shnong, ki la ong ba kane ka jingshim ïa kane ka rai ka dei hadien ka jingleh bymsuid ñiew kiba nalor, khamtam ïa ka sorkar ba kam shym la sngap ïa ki jingkyrpad jong ka shnong na ka por sha ka por ban maramot ïa ki surok shnong bad ki lynti shnong kiba ka tnat PHE ka la pynjot bad shu ih lyngkrang hadien ka jingwan tih ban thep paip um mynta la palat shi snem tam. Ki nongkitkam shnong ki la ong ba ka shnong ka la pynlut da ka pisa jong ka shnong ban shna ïa ki lynti ïaid kjat, hynrei ka tnat PHE ka wan tih ïa ki surok bad ki lynti ïaid kjat ha shnong khlem da wan ban pynbha shuh bad ka long kaba shong syier ïa kiba ïaid ba ïeng namar bun kiba ïaid ki ur khamtam ha ki bynta ba long thliew. Ki la ong ruh ba na ka liang ka shnong ki la leit ban pan jingïarap na u nongmihkhmat, hynrei ka long lehnohei namar u nongmihkhmat u ai jingmut ban buh da ka FIR. Bad na ka liang ka shnong kim lah ban leh ïa kata, u Bah A Kharkongor u la bynrap ba ka Mawlai Selaikariah ka dei ka shnong kaba shah leh beiñ naduh mynshuwa ha ka roi ka par na ka bynta u paidbah nongshong shnong. Ki la ïathuh ruh ba bunsien ki la leit ban kyrpad sha ka tnat PHE ryngkat ki jingthoh, wat la katta ki la dep ban ujor ruh da ka online sha ka grievance cell ka sorkar, hynrei ki khlem ïoh ïa ka jubab. Na ka liang ka EC ka la rai ba lada kim sngap ïa kane hashwa ka election, ka shnong kan ym ïashim bynta ha kane ka election MP kaban sa wan ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki nongshong shnong. Ih, ih, ym tu, ym pynkhuid, ym khat, ym ei, nangta peit kane kan. Kane kan kaba ha kane ka por ïa, peit kine, peit kine, kiba ngi la repair na ka liang jong ka shnong. Ngi la pynbha ïa kine surok ïa tu ba kin suk ban rum kali, ban ïaid kali. Lane kiba ïaid kjat ruh ka mut kin ym shem jingeh kan. Te ha kaba nyngkong eh, te na ka liang jong ka dorbar shnong jong ka Mawlai Selaikariah hi, ka long kaei kaei kaba ngi la mad ïa ki jingeh lyngba kine ki shi snem shiteng tam ïa. Mynta ha kaba ïa kane ka surok jong ka, rud surok jong kane ka shnong, ka surok shnong jong kane ka shnong ka jong ngi. Hadien ba ka PHE ka la wan ban tih paip ban thep ïa kito ki paip. Te hadien kato ka la shu ih kumto. Khlem repair khlem ei shuh. Te kaei kaba kham pyndiaw eh ïa ngi ka shnong ka long ba mynshuwa naduh nangtei na lad na ei ngi la pynlut pisa na ka shnong ïa kaban pynbha ïa kine ki side jong ka surok lyngba da ka fund shnong katba ngi lah kot bor ka lah kham i khuid i suba. Te hynrei haba wan kane ka PHE pat de ka tih noh ïa kito ki ei kaba mut lah pynjot lut noh ïa kaei kaba ngi la shna. Te hadien kata borabor ngi la ju phone ïa u contractor, ngi la kynduh ruh markhmat ban kyrpad ïa u ba un sngewbha ïa kaban ïarap na ka bynta ban repair noh kham kloi namar kane ka shnong ngi ka surok shnong ka long kaba rit. Te nangta, ha ka por ïur mynta kane ngi la bam da ktieh suda. Namar kito ki khyndew ki la mih lut strong to. Te ngi la mad da ka ban ïaid halor ktieh. Te hadien kato hadien ba la rang ngi bam suda pum pum ïa ki ïing ki sem ki jong ngi kiba don markhat jong kane surok. Hadien kata ngi la kyrpad ruh ïa MDC ei ban pynpeit lem ban ïarap lem. Te ma i ruh i ong ba kane ka dei ka kamram jong ka department ïa kaban leh, te i ong eh ngan shu pyrshang ïa kaban ïakren kein. Te hynrei ka khlem seisoh ei mynta la snem shiteng tam. Te ki don ki bynta ki bynta ba kine ki ba ñiah ar shaka khamtam ki don ki jaka kiba kham long turning. Te da kynduh kali ei kumto ki la hap ban ïaid sha tu ka bynta kaba mih ki mawria ei kumto bad ki la kyllon to ki ur noh kein. Te ka don ka jing ban wanrah ïa ka jingmynsaw ïa ki bad kumjuh ban pynduh ïa kito ki ar shaka ki jong ki, kein ki hap ban phah shna ban ei. Te nangta ka don shuh shuh sa kiwei ki bynta kaba ka tih ïa ki thliew na ka lor jong ka footpath kaba ngi la shna. Te ka tih ïa kito thliew to. Te khlem pyndap shuh ngi la ïakren ïa kito, ong ba na ka por sha ka por, ong ba to ngin sa wan na kane ka taïew ban wan, ngin sa wan leh noh. Te hynrei kata ka jingïakren ka mut ka shu kut tang ka ktien. Shu buh, shu buh teng, ka khlem seisoh ei ei. Te hadien kata, haba ngi i ba seisoh shuh, te ngi thoh sha ka department, sha ka EE jong ka PHE ka, ban leit ai jingthoh ban kyrpad, mynta la kumba ar bnai tam lane lai bnai duna ei la don ba ngi la leit ai ïa shithi, te hynrei ngi khlem ïoh jubab ei ei. Te bad hadien kata ka long ba i rangbah shnong ruh i la leh ra tu ka online complaint. Te kato ruh ki khlem jubab ei ïa ngi. Te kaei kaba ngi sngewkhia na bynta ka shnong hi baroh kawei, na bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong. Ngi kwah ba ka shnong kan long ko, lada ki la repair kine ki surok ba ki pynjot lane kiba ki la tih kumto, ka mut ngin nang don ka jingmut jingpyrkhat ba ngin lah pynbha ïa kato, ba ngin pynkhuid bha ïa ka shnong ka thaw, ban sar ban pynkhuid ba kan itynnad. Te hynrei kata ka jingthmu ka jong ngi lane kata ka jingmut ka jong ngi na bynta ban wanrah ïa ka shnong kaba khuid kaba suba bad ka ban long ka shnong kaba pynsuk ïa ki nongshong shnong baroh. Te da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngim ïoh jingïarap, ngi la leit sha ka department ruh ngim ïoh ïa ka jingïarap, ngi la pan jingïarap na kino kino ruh ngim ïoh. Te ka EC da kawei ka jingmut ka jingpyrkhat hi, ngi la kut jingmut bad ngi la rai skhem ba ngin ym ïashim bynta shuh, ngin boycott beit ïa kane ka election MP kaban long ha ka 19 tarik mynta u bnai. Te na ka liang jong ngi ym dei tang ka ma ngi ki nongpeit ïa ka shnong lane kita ki nongpynïaid shnong, ki rangbah shnong, ki executive member, ki EC hi baroh kawei, te hynrei ka long hi kiba bun hi majority na ka liang ki nongshong shnong ki la ïa kut jingmut lang ba ngin ym ïashim ti, ngin ym ïashim bynta. Te bad kawei kaba ngi la rai kut hi na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ka long ba lada ka government ka pynlong ïa kane ka election, ka mut na ka liang jong ngi ngin ym khang. Mo, kaei kaba ka leh ma ka kan leh. Tang ba ngi na ka liang ka shnong ka mut ngin ym don jingkitkhlieh ei ei ruh em. Ngin ym ïashim bynta. Kaba ïadei bad kane ka election. Namar kumba shu ong noh ha ka por election ka sorkar hi ka ju khyrniat sha ngi ki nongtrei kam shnong sha ka EC jong ka shnong ban peit na ka bynta ka ïaid beit ïaid ryntih, ka shongsuk shongsaiñ. Te hynrei ha kito ki election kiba la dep baroh ngi shim bynta, baroh ngi ïa miet sngi haduh ban da kut ka election, naduh ba dang sdang haduh ban da kut ngi ïa don hangtei ban pynïaid beit ïa ka election khlem kano kano ka jingkulmar kein. Te hynrei mynta te ngi la ïa rai kut hi ba lada ka sorkar lane ka liang jong ka department kam leh ei ei shuwa kane ka election MP, ka mut ngi la kut jingmut ba ngin ym ïashim bynta da lei lei ruh em. Ngin boycott beit ïa kane ka election. Snem shiteng tam ïa ngi la jan don ar snem man ngi la ïa shah shitom kein. Ba bun hi ki para nongshong shnong ki la mad ïa ka jingeh, ki la complain sha ngi bor bor, ki ong balei phim ïaleh kumta, balei phim ïaleh kumta. Ngi ong ngi la leh, ngim ju shong thait. Te hynrei ba kam seisoh ma ngim lah leh ei ei kein. Te hynrei mynta ka long ka sien kaba khatduh eh ba ngi shim ïa kane ka rai da ka mynsiem ka jingkitkhlieh, na ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka bynta ki nongshong shnong hi baroh. Te ngi kum ki nongpynïaid shnong hi mynse ban rai ban shim ïa kane ka sienjam ha kane ka por. Ngi la leit, ngi la approach kumba ong ka ktien nongwei ma sha baroh, naduh MDC, MLA, department. Te hynrei kam don kaei kaei. Na ka liang u MLA ruh la shu kumto beit, shu kren beit kumto beit. Ong pynman ai da ka FIR. Namar ba ka sniew ka sor ba ki trei shu. Ong kata te shano phi ngin ai kata ïa ba kam lah ban long. Te ngin ai da ka shithi, ngin ai da ka ïuh, ka ba ka long. Ngin approach sha ka lynti kaba dei, ka ngin dei ngin ai da kata ka ïuh. Te nga leit sha u MDC bapli, MDC ba trei. Ngam len ïa kata, MDC u trei. Te hynrei ha ka jingtrei, ha ka bor barit jong u, u la approach ïa ka department. Hynrei ka department ka sngap. U additional chief engineer da lade u la wan, u la kular ban leh, hynrei ka long lehnoh eh. Kam non. Te kane ngan shu bynrap khyndiat. Khyndiat ïa kaei kaba i assistant rangbah shnong la ong. Ba phi i ka shnong Slykeria ka jong ngi ka shah leh beiñ. Ym dei tang ha kane. Ka kumta la bun ki jam. Ba ngi la leit bun ki development kiba ngi dei ban leh naduh ki MLA kiba rim. Naduh MLA barim. Ngi la approach, ngi la shu ong noh, ngi la dem ki dak, ngi la kyrpad. Namar ki lynti shnong, ki surok shnong, hynrei ym don jingseisoh. Te ngim banse ban pynlut da ka fund shnong, la ka fund shnong kaba rit ruh. Ngim banse ban pynlut namar ka bha ka miat ka jam ïa u. Ki lynti shnong baroh khoit ngi hap shna hi da ka fund shnong, ngi pynlut. Te ha kine, ha u snem 23, ngi la dep shna bha. Ha u snem 22, ngi la dep shna bha ïa ki surok shnong. La itynnad bha. Te wan PHE ka tih. Te la shu ïeh na kumto te mynta la shu jot rathai kumto ym lah. Kata kawei kaba i assistant rangbah shnong la batai. Kaba ar pat ka long na ka liang ka um. Ngi la kyrpad ka um mo. Ka um ka jingshitom namar ka um kaba shyrkhei bha hapoh shnong. Nga tharai lada phin ïeng hangtei hapoh Lailad, phin ñiew da ki hajar tylli ki u shisngi ki man ban rung shane. Te katno kein kiba duk kiba pli ki lah ban thied um man ka sngi. Kim lah ban thied um. Haba phi peit sha kiwei pat ki jingshnong, kum ka shnong Nonglum, ka um ka tuid ka lait ei baroh shisngi. Hynrei mynta ha kine ki taïew ba la dep ki ai ka notification ba ngin khang lai sngi ban ym ai um ba repair ïa ka um sohlang. Te mynta la shi taïew tam khlem ïoh um. Te mynta ki leh beiñ ïa ngi. Ki leh beiñ ïa ngi, ki leh beiñ ïa ki nongshong shnong jong ngi. Kim peit, kim salia. Ngi la kyrpad, ngi la kyrpad ki office jar jar. Ngi haba ngi phone teng teng sha kito kiba peit ki off ïa ki mobile jong ki ruh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih kein haba kum ma ki kiba dei ban peit ïa ka bha ka miat. Mo, ka jong ma ngi ki nongshong shnong, te ki leh kumta te ka long ngim banse ban leh da kane ka sien kaba mynta ba ngin kam don jingmyntoi ba ngin ïa shim bynta ha ka ban ïa leh thep vote. Haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi kim lah ban leh ei. Sa kawei ka bynta ruh haba ka la tih kane ka PHE mynta ka la shu ïeh, ka la long nala mynta. Te ka ki don ki kali kiba dei ban noh shapoh sha ka sah ka jong ki, lane ban kiew ban mih shatei surok ba kam long shuh namar ka la thliew la im to. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi banse haba ngi i ba ka la wanrah ïa ka jingeh. Te ngi la pynlut noh na ka fund shnong 15,000 i ban repair ïa kata bad hadien ba ngi la repair ka mut ki sa lah kein ban rung ki kali ban mih ki kali kein. Ngi pynlut na ka shnong, ngi pyrshang ngi ban leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka liang jong ngi ka shnong. Te hynrei katno ngin lah namar ka fund shnong ngi kam dei ka fund kaba heh lane kaba pahuh katta katta mo. Ngi donkam ngi la kumno kumno ban ïoh ïa ka scheme ne government kum ka jingïarap te. Te hynrei wat ïa kane kaei kaba kane ka department, PHE department ka la wan ban tih ban pynjot kumne ruh. Te hynrei ngi khlem ïoh jingïarap ei pat ba kan pynbha ïa kaei kaba ka la pynjot te. Ïa ka daw ngim lah ban ong mo. Namar kim don communication. Kim don communication, kim jubab te. Haba ngi leit ynda ngi thoh shithi ruh kim jubab. Ngi leit verbal ruh kim jubab te kim tip kaei. Te ngam tip kaei ka jingïadei ka jong ki bad u contractor. Contractor uba pyntrei ïa kane u dei u Bah D K Mawlong. Ba pyntrei ïa kane u contractor ba shim ti. Ba shim ti ïa Mawlai hi baroh kawei la Mawkla. La ïa Mawlai hi baroh kawei kata ki nongkwar mynta ruh dei pyntrei ïa Mawlai. Te shatai sha ïa u ku, mar ïa dep pyntrei, mar ïa dep pynbha. Hynrei hangne pat la shu ïeh mynta la jan don ar snem, shi snem shiteng tam. Naduh u snem 22 pynsdang pyntrei. Te haduh mynta, te ka sahkut ka. Ho, ki pan ka NOC. Ho, pan NOC. Pan NOC. Te ngi ai NOC, ngi ai. Te hadien ka election ngin sa peit. Ngin sa peit. Ki sienjam ba ngin leh. Te namar mynta, kumba ka long mynta hi, Baroh ki kam ka jong sorkar ngi hap trei ma ngi shnong. Ngi hap trei ma ngi. Phin peit naduh ka health. Ka village health council. Nangta kiwei kiwei de ki ïoh, kum na ka liang ka health department. Ka ïoh baroh khoit hap ki donkam shapoh ki phone shapoh ki shnong ban ïarap ban pynleh kine ki kam baroh. Ïa kito baroh khoit ngin sa peit kein. Te kaba bun hi, kaba kumba ka long mynta bun la shu tynrong beit ha ngi ki nong kam shnong. Haba don ka meeting, ka DC ka khot meeting ïa ngi, u CM ruh u khot meeting ïa ngi, ka police department ruh ka donkam ban, donkam kano kano ka jingeh, ka suk ka saiñ, na bynta ka suk ka saiñ, ka khot ïa ngi. Ka mut ka tynrong beit ïa ngi, ngi ngim ju kyntait ïa kata mo. Kano kano ki meeting ba ki khot, ngi ju leit mo ban represent. Te hynrei kaei pat kaba na ngi kum ka shnong pat kaei kaba ka jingkyrpad ka jong ngi lane ka jingdonkam jong ngi kum ka shnong ka mut kim patiaw kein. Na ka liang jong kita lada kim leh ei ei shuwa kane ka election MP bad ngin sa peit kein hadien pat kaei kaba ngin sa rai, ka sienjam kaba ngin shim kein. To phi, katno ka jingsngewskhem jong phi? Te na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi, kaei kaba kum na ka liang jong ka shnong ngi, ngim don kano kano ka jingïapait ïapra mo ïa ba mynta ngi don ka jingïatylli. Bad da kawei ka jingmut hi ka long ba na bynta ngi ïatrei na bynta ka suk ka saiñ, na ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Te hynrei ïa kita ngim lah ban ong ba 100% kin ïa shim bynta ban ym shim bynta kane ka election. Te hynrei nga tharai kin don hi katto katne kiba ei, te hynrei na kiba bun balang hi ngim kheiñ beit ba kin ym treh ban ïa shim bynta kein. Ryngkat bad ngi ka shnong namar ma ki ki nong kum ki nongshong shnong ki mad te ïa ka jingeh ma ki ruh ki jingïakynduh ha ka ïaid ka ïeng. Ki ïohi da la ki jong ki khmat ba kine ki baroh khoit kaei kaba ngi pynpaw ka EC ba ka rai ïa kane ka mut kam ka khlem rai ïa kaba bakla te. Long halor ki jingshisha, halor kiei kiei kiba ngi la thoh lane ngi la approach sha ka department ka mut ka khlem leh ei ei kein. Te na ka liang jong ki nongshong shnong ruh bor bor ki kyrpad ïa ngi ki shnong ban pynïakren ban ei khnang ba ka lynti shnong kan long kaba suk ba saiñ ban ïaid ban ïeng kein. Te hynrei kam seisoh kein, te ngi ruh ngi la pynong ïa ki hi bor bor ba ngim ju ïa shongthait. La ka da dei ha ka liang jong ka um ruh ngi pyrshang hi ban wad ïa ka lad ka lynti, ban wad ïa ka jingïarap. Te hynrei kam shym seisoh kein.